kum no pralak bro sa shi senpat ngapriang so bhai phi syakani ka channel jonga khasi terka tamintas ngi ni shed no da uni motichur laddu pen ngan pen iya phi ka no ka jing juicy ka jing mop u best bha pet i best bha ne shed hi kum ni am u bang bha de thin dukan ti bikia khle u ai mo dange shed hi pare long so hun bha uni u beson nga ai shipela te phira ban antad hi ka no phin ai te porba ngia khle ka ni am ngi de ban ai shwa khandian to uni u besen ru ngala dap kin ru shwa te ngi de ban kin ru mo dangi shed kini kicing bam bakum ni king bha ko de ban ai khandian dian ha du bakandala long bha ha du bakandala khle bha daladam nangta saai uni baking soda shikhmut shamaj umde baking powder baking soda tang shikhmut shamaj sakhle daladam nangtu pade sabut no shwai kani hasaid pedang ning apindan kam kani kajing khrut pe kani balong kumni ne da phidon ka tu ka balong jingjar ka ba clear ulang mo hakawai ka karai pade ngala shimni shini shi pela but ka pade shi teng pela te saking ai khandian det shwa steng saking king pe kani ka shini kala na don tang khandian pe hadu bakanda along ni we sai kumni am long dambit mun malam tu pe mix sai tu te kani kala long mde ban pin riben parat ya kani ka yu ta adem nang tu pade sa eye color da phi kwa ban eye color food color orange color da phim kwa ban eye ru long hi eye tang do shin rai khan dia ru la biang te kani kan man ngan batai phi kumni de ban le kumni pe the utu besen na lor kani ka jing khrot sa shutir kum to la adep padem tu kani ka jing khrot am ngi haban side next ngindale am ngi hable biang daka bakhoi kani ka jing khrut ngan sabatai mo namar bale dangi le biang daka tu pre kan salang kanumi bhare ti kani king tang shi phang kum tu la I thu hi kala I long phu bha tingin sayo weng no pe kani kala long tinginya bo no hakap pliang e mo te kan dan phnyang dan kam ban bo tissue paper ne ka jain ka e ru kam le ka tu kam phnyang te kani pe ngapun I phi de banyat kum ni te hadien again ngi de ban le biang kum ni pe ngimde ban le da katu ka bangila de le shwa pe kani kan dalang kum ni ru khandiat man mala kum ni am kam le rengan sabatai kum no ban le ya uniru pe tang shipela ubesen umi katni te dakala peja katu tingin saya grind utu batli eru am ya grind lang ta mangim de ban grind ni mo ngi de ban kharwai tang arsen suki scheme to tang shipang pinlip no sa kharwai biang sa shipang pinlip no pe ne ula long row kom tu kan utu baher udan am utu ru ula long grind lang kum ni hi uklam grind ni ra long row kum ni adem nang ta pade ngin thap na ya kani ha katuka sugar syrup bangila adep shed to ka shini sakhle shipang khle bha mo ha du bakandala long bha la milai bha ai uni magaj ki se ong magaj mo yu ni dangi kwa ban le kum ba le ki ban ong shed mithai te ngi de ban ai am kum ne ban itanan ki se ong uni melon seed ru mo te saber uni ilachi powder steng samat sakhle bha pe kani fidang I bakalong kumni am kamle le dakala paja am hinsa pe hi dakala paja akan sabyang te kani kala long tinginya howeng no ka shisin bangila thab ha kani ka shini am mde ban pen me shu ekading mo por ba shwa bangine thab ya khapo ko shini ngi de ban pin sa ya ko to ko shini mun mala tak shula thab padem tu tingi dai ban pin lip no te fin da shed ka ru am de ban snap ha kum nu ba
batai mo de fin sai ong pada bakam long de shed manga kong kumno men de shed fi pada kalong tingi de ban benia abha ngi de ban study shwa sa ai lang berkani ka ghi pada shishamait kani ngi ai bakan long shining kum ba shed ki to ki halwai mo ki ba shed mithai takadaw ka long shine bha te da adam nang tu pada sa ai ka shape kumni kan mo kat ba phimon phila ban ai kham he na baret ro dangishna next pada ngi de ban wi ka kti kumni mde ban pinchi pala shuwi akum to bakanum dambe ngatharai philayo jimun to himo perlok sai persyang sai shed inda thit na par pade ka songrem ru pet khatsan tli umi nga shed tang shi pela de phishet ar pela te phila de ban pin roi ki to ki jingber por khoi mo te ngatharai phila so thu hi khoble shibun bo phila ipe yakani ka video sngob ha like subscribe but share